kumta da long jingïathoh ha ki ïing ki sem jong ngi, mynta jingrwai gospel mih bang re. Khot te jingrwai ksuid. Ym tip ïa ruh ba dei jingrwai ksuid. Teng teng ïing Khristan. Teng teng nga i wat ki rangbah balang ne. Ha ïing jong ki. Ha ka ïing jong ki nongïalam balang. La tem da ki jingrwai DJ, ki jingrwai ksuid. Give me, give me, give me. Jingrwai khlem raiñ, jingrwai khlem akor. Ïa shad lang. Khlem tip, naduh kata ka first day of marriage la khot ïa ki ksuid ha ïing. Dei ta ta shi bnai. Bye bye kiaw. Bye bye kthaw. Bye bye darling. Lada ym dei bye bye ruh huri hura beit. Namar balei, ni ka jong Trai em, ni ka shu long jai jai than, ni kam shu bang, ni sngewtynnat. Bun sien te ki longïing Khristan ki long kumta, mynsngi leit pynïathoh ma ngi mynta teng teng ngi leit mo, ym dei pynïathoh, ym dei kiba ngeit jong ngi. Teng teng ngi leit sha kiba ha ïing eh mynta, leit mynta, okay, okay. Da la miet, ai tem jingrwai pyrthei. Mar shu nong pastor, sit. Pulip, pulip, pastor, pulip. Balei ba shu lehraiñ mo pastor. La tem, bless the Lord, oh my soul. Oh, ka jingïasap te la palat. Da la shong slem pastor la ïa wit. Lano ki ïa leit noh kita, balei? Ba la kwah ïa khrwait.